nga aingu yoble ya ka bawla ainga kan kum kan ke por manwan ha screen ki jong phi but apa yang sengaja bai phi way syakani ke video ke jonga ha ka keteng ke bethiang tam ke jong Yesus Kristus belong unong pen im jongi barang kwa ban sam phi lambaga kitin ke jong ble pilaban syam na ke gospel yonis lenong ke banengkong bat ngin pule shwa na ke khot ke ba hendriu bat henyau bat hadu bapra bat ngin bek biang seden ngin lej biang seden bat ngin pule biang na ke khot ke basan tongin ya pule shwa ya kene ke khot ke ba hendriu bat henyau hadu bapra lami ubriu balapha da uble uba kerteng uyonis une ulami no ya kaban phla ba unyo phla shaphang uta ujingshai ba baro kinyo ngei dau uhi umlong uta ujingshai hendre ulami no ba unyo phla shaphang uta ujingshai yang in puli biang na ini le biang seden in puli na ka record ke basan bat kata ka jingshai ka shai ha ka badum Hendai kata kabadum kampediang yaka uyonis nong penbaptis bat ki wede ki apostol ki nong yathu lepa ki yapla shaphang ne uchingsai namar balai namar kejingdum kadon kam ya kejingsai hendai kejingdum kampediang ya kejingsai namar balai namar hakani ke perthei kadaptang ke jingdum sudah namar usoitan uyo palat bandrul hakani ke perthei deng tala pen scam da ke jingdum hakani ke perthei te lada ke perthei kam connect ya kita ki wire sya ke jingsai kamla ban ai jingsai namar balai ki wires ki disconnect na ka jingsai ki briu ki ba manhandai ki juong mo manhandai te ladang ikot ya ki ding thang ding ru klem dalet bat pom ki bat le shim ki tang ban khot da ka ktin ru kilawan bat om tang ya ki deng thang ding hande bat ki wede ki jingdon kam ki jongki tang shu khot nda ka khtin ki lawan kita ki jingdon kam ki jongki ngam tip ka kade ki jing shane kalong kumtane kamlong hande tang ka we ngakwa ban pen shai phi ngiru kum ki khun kristan kum ki briu ladangi ngim connect ya kita ki wire ki jongi bat kata ke jingsai lada ni kwa sisa ya kata ke jingsai ngim don kam ban penlut ya kepisah ke jongi ngim don kam ban ai si tengkaro tang da ke ktin ngin khot ngin kerpat ngin kaang syaga jingsai maka jingsai hi kan connect ya ki wires ki ba disconnect bat ngi bat ka jingsai uble hi un connect ya ki kita ki wires ki ba disconnect hapdeng jongi bat ka jong uble Yesus Kristus ulong uta ujingsai balarangi ngi kang shu ladangi ngi khot yu da ka ktin ka bajam ka jongi un sengap bingi ban ngim don kam ban pelut pisang ngim don kam ban ais tengkaru andre uhi dalade un connect ya kita ki wire ki ba disconnect nangi ban iPad hingi ke jingsai badada kene ke jingsai kawan ha ke jing im jongiam
ke jing im jongi kan long ke basai kan long ba ke bangi ngim ju yo iru ngin yo iki ke bangi ngim tip iki ke bangi ngim sempang ini iki namar ngi layo namar ngi layo kata ke jing sai kan mau ladangi don hapo ke jing dum kang daga ketien ke bajam ban khot kata ke jing sai kan wan api kan mau wat do jing kermen ujisu ulong ke jing sai ladangi ngi kang su ngi kerpat kata ke jing sai ban wan hangi ke jing sai kan wan amar ke jing sai ka ap khmi lenti yang ai phi hendre ladangi ngim khot kata ke jing sai ngim kang shauble ban yo ke jing sai kam wan pan pensai ngi namar ba ngim kwa te ban yo ke jing sai na kata kadau ke bangi ngi don kam ban le hendre ban kang ban khot kerpat kata ke jing sai badu ble un ai ke jing sai hangi perlobi tang kata hinga kwa ban ai ke khubori phi to ble un kur khui phi we ke be ke ni ke video ble un kur khui phi ha ke nu ke banta ke jing im jong phi amen.